perlok ni pdiang sngewbha ya pi baroh shakani ka channel ka jong ni kane ka dei ka video ka baning kong hakani ka channel ka jong ni bangi dan jing kerman bakani ka channel kanya bet baki subscribers lam berkinong pet kinang roy di kane ka dei tang ka introduction ka baling kot hakani ka channel ngin upload laning it pelat ye ki video badai shaphang ki khana baja satla ka perthai ki basngo ngiu ki basngo shirkai baki bamla modor dia tu prolog mentang ngi pet no yakane ka video ka ba menta kasngi habangin yakran shaphang ka jingjia ka basngo shirkai ka baja hapok jaka ka bakerteng Florida ka badan hakari Amerika hakasngi Thanksgiving Day lani hakasngi sngongu hau benai January ajar khandai uwe BRIEW ubakerteng upol Michael marriage udang lekmen ba lesngewbha ba kayeng kasam jong hapo kayeng ka jong bahing jong but hangta kat ba kidangya rajing ra gospel boro shieng but haba kidangya lekman hakani kasngi boro aka dangbyang ba khaklem dan kadak bakandan kajing sosi lani kajing Sniew bok tat onda uni upol marriage ubadang life san snam umi nakate kayeng but hakapor ba one pai ubad hakakti jong yakasuloi usiat yap yaki arngut ki parakan thei bakha senrop ki jong ka Carla marriage berkalisa night bar hakatu kapor kane kapara ka jong ka lisa night kadang armet uni upol siat ru ya ukun jong Patrick night but bapli hakane ka jing sha siat hab bandan hakakoma lane ka jing bam te BRIEW hapo hospital hadu lai banai anda udap mansiat yakini langon shushu usiat bat penyap ru ya ka nana jong kabala nyopun ru snam ka kerta ka Remenda Joseph usiat shwa ya ka hakaterpeng ka jongka pada kapor baja kane ulok jong kane ka Remenda Joseph ulekat bala menyarap ya ka hapo madan tang ba por ba uni upol yu I ba kane ka nana ka jong klempat yam usiat biang ya ka hakasyadem ka jongka pusyang ru bensiat saya uni ulok jongka tang badan bok bahakane kapor kasuloi ka klem trekam hakapor ba udang siat bat penyap yakini ki bahayeng ki jong uni upol ukren baru uang ba ula ab la apos nam ba unyo kalat bat penyap yaki hadin pat ulit rung sha kamra jong ka persa ka jong ka badang rus nam ka karta baru siat ru yaka kani ka persa ka jong ka ba kerteng ka mekela bapli kadang thia ka jing thia ka jong ka uni ksuid urung ha kamra berusiat yaka hadu laisin na dien na singkai pan nakli ka jongka anda ula dab banle yakani ka kam Sniew jong uphet no ka kali ka jong ki pat ba ki sedang ban wari uni uriu Sniew tang ba ki klam lab re ya hadu shisnam hadien ha ubnai January ajar shphau namar ba uni upol ula khap lindom ya Sniew bar ula penkala ru ya ka license plate ka jong ka kali ka jong but shushu ru ula le banbure ya kane ka kali ka jong da ka batap da ka jan tap kali BRIEW ubalab ya uni upol but ba ajing tip shaki pulet ude utrai jong ka we ka kinja hotel ka badan ha Florida ha kapor ba iathuh ya ka dur jong uni upol namar ula yo ya ka dur ka jong hapo TV ha kapor ba ki pin ba ki pulet kidang wad ya uni uriu Sniew ha kapor ba ki pulet ki akran berkeli jeng keli ya uni upol kila ba uni BRIEW udan ka jing kata kli but udan jeng duna ha ka jing mot jeng pyrkhat balabun sin ru ula berngam bat penyap yala diru bad ru ya ki parakan thei ki jong ula jusiat ru yala de ha kapor menshwa por ba udang persyang ban penyap yala de ha katu kasngi shwa banja kini ki jing penyap uni upol ufon ya ka kemi ka jong ka Carol marriage bad ukli benya ya ka jaka sa jong bahiyeng jong ha ka baroh kenya download ha katu ka jing khawai Thanksgiving kani ka jingjia ka basosi kamde ka baning kong ka baja ha kani ka longyeng jong kini ki marriage house nam ka khandai spa nyo phulai ru kawai na ki nana ki jong uni upol ka bakerteng ka sawa marriage ka siat penyap ya ulok ka jong ka bar hadin ru ka penyap ya ki arnut ki khun shinrang jong ka da ka basiat yap ya ki hapo ka kamra ka jong ka hadin pat ka penyap ru yala de da ka basiat yala de ha kapor ba uni upol ulet shakut mansha bishar Yasaj badai na kajing kata clear takda
ukum le yakni kakam Sniew tang baki bahyeng ki jong upat ki asaj bakam dei kumta namar ula dapan kre badhit lupa southly kisuloi hakabakut jong kani ka kias ujaj ushem yakarai ban set patok shi jing em ya u